Tao nga ingo iblay ha kaniga por ka bamta ka medyo naga scene mar naga por ka bangayo manwan shapi lang ba kaniga live video lang ba uno YouTube channel ngit scam ublay udon ni khubor ka ban kren shapi ka ban pensngo shapi ki bajo ni ka live menta bat ngit scam ka long ka jingar khu nam da jong pi ka long ka jing pensha ka jing sngot ho haba kum ki kertan ka e ka kamram ka jingi ha ka bangin le haba kum ka nega por hakaba ngibaro ngai ngiatip ba kadega por Election MDC ba baro ngiatip ki babon ki bro ki ekren sepang kini ka election mo menta la phi shong kali ne la phi don shigno naga jaka ki babon ki bro ki ekren sepang kani te naga taga daw nga kwa ban kren kerpang namta ki khon kerstan ngis ngot ho ngai ba kum ki kerstan ngidon ni ka jingit khle ka bakrao namta ka ri ka jaj ban riu ka jongi hakaba uble ulbo ingai pi shken ka berthai ka long ba ubo ingai pi rangkat ka jing thmu ka jungu ombangin shupe ombangin shu ye pet ka ye ka ek ka bajia hagane ka ri ka jing ki thain ki jonga wat ki jong pi hanre bingin le ka ka bangi la man le ka de ka tangin le lada kadai ye ki bru ka batre sarkar mo ki tre hagano ka office namar ba ki de ki kerstan ki don kam ban le namta ka borom ka jongle ki don kam ban im sha ta ka jim ka balong kat kum ka mon ka jongle ban tre hok ye ka ta ka kam haga jaka ka ba ki don hak office ka ba ki don bat namta jonga jong phi yole se don dang jongi ngimde ki batre office dene don dang ju phi pilong ki riu pai ba dene ki skri ki jongle rangi de ben sngot hu ka kamram ka jonga ba ka phi ba kini gede ke jingkhot ya baro kum ki kerstan ngiyo i ke bajia hagni ka state me khalia jungi ngiyo i ke bajia hagni ga ri ke jing ka barthai baro koi bat kerpang ngiyo i ya ke bajia haga district jongi hagni ka state ke jongi bat manta kumanga ong mantan ba kede ka por ka ba ki babon ki bru ki kran shpang kini ki election ke politics ngamdon hangni ban ongi pi ba phin kyrshan nagno no ko party ngam ongi pi ngamdon hangni ga ban ongi pi ba phin kyrshan nag NPP ne nag BJP ne VPP ne nagno no ko party han reng ngadon hangni ga ban khot lang pi baro kum ki khon ki jong ble kum ki tagi ki bro ki ba khot ile de ba philong ki kyrstan ki ba kit ki ba ga kam ga jong ble ki ba lech ki jing singlang ngadon hang ni ga ban ong ye phi ba ngidon kam banda yo i baha ka e ga bajia ha ga district ka jingi ka e ga bajia ha ga ne ga state me khalia ka e ga bang yo i ga bajia ngidon kam ban page ban check baha ki prog bijinga khana bangin la khana bangin le namta ka borom ga jongle bat ka bang adon ni ga ban ong yangi barok lang ha ga ne ga por ka bomta ka long kum ki kerstan ngidon kata ga jingit klik kata ga responsibility namta kene ga sarkar ga jongi namta gene gi nong mi khman haga ba kin yalam ya ga district jongi kin don kata ga jingit klik ga ba shisha ga ba kin tre hok ya ga kam ga jongle bat kum ki khon ki jongle kum ki kerstan ngidon kam bandwai namta kene ga election MDC ga ba manta ngamtip ka nungun dapdeng jo phi ki bala sedang bandwai namta gane election MDC mata bon ki bru kim kan mau i ka bandwai ki kelet i ka bandwai hare bani keren pat sepang ki sepang kata ka parti ke bakimon sepang uta unong u bami mo sepang uta unono ubru uba kidon na kaliang mo jong ta kia lek kia keren sepang kita ki bro hanre ngakwa banong i phiki blog bijinga ba kum ki khon ki jong ble kam de yangai phi bingin pen pau nagano ka liang i don jisu barbor uyeng hapdeng ban bishar ban keren ki jing chisha kum ki khon ki jong ble kam de yangai phi bingin don nagano ko liang bingin pen pau nagano ko liang
ngide ban sngo thu ya ka nong rim jong ka tin ka jong blei ka nong rim jong ka jim kerstan ka jong am ka jong pi ba kam de jingai pi bengin pen i ka perthai bengidon na ka no ka liang wat ai bagi beri kun tip na ka no ka liang pidon re hakata ka sni ba kat kum ka jing duai ka jong pi kat kum ka jing yo i ka jong pi wat ai ro bagi beri kun tip ya ka e ka ba pi pi le nam ta ka ni election ka tin ka jong blei nga kwa ban kren ka tin jong blei ha ka ni ka por ka bam tang ka ba phila ban shem ka ki proverb ka lonong ka balai ka khot ka ba khot ka ba ar phunyo proverb ka lonong balai ka khot ka ba ar phunyo wat khang ya ka ba ha na kita ki badai ban yo ya ka ha ba ka shong ha ga bor ka ti jong me ban le ya ka ta ngap tip ka nung dap teng jo phi ki ba sngo thu ya ka ne henry kini ka khot bible ko ong hani wat khang ya ka ba ha na kita ki badai ban yo ya ka haba ka shong ha ka bor ka kti ju me ban le ya ta ngam tip ka nung na dang hp ki bas ngo thu ya ka niket khot bible lagi proverb lang balai khot bar phunyo ka ktien ka jong ble ka ong hang ni ka ong wat khang ya ka ta ka ba ha na kita ki badai ban yo ya ka ngai le ding yo i ka ai ka bajia shikit thai ngi jongi ba haga jaka ba kiwe kin yo ya ka e ka ba kide ban yo re ki yo pat shekwe ki bom dei ban yo la ka de ga jing train ha ka no do banta namar ba kita ki ba shong ha ga bor ki khang ya ka ta ka ba bha na kita ki ba dei ban yo ya ka ngam tip ka nung dap deng spi ki ba yo i ka ta re ngai le de ngai yo i ka ta ba kita ki nong ya lam don ki nong ya lam ki ba shong ha ga bor ki khang ya ka ta ka ba bha na kita ki ba dei ban yo ya ka bat ki ai no showe na ka ta ka daw nga khot e pi baro ha ga ne ka por ka ba manta ha ka ba ngin duai shisha ngin duai ngin pulut ka por jangan spi ha ka ba ngin phai sho ble ngin penrit ile de khmat sho ble ngin penrit ile de ngin duai ngin khmet sho ble ha ka ba u ble un sei da kita gi bru ki jong da kita gi bru ki ba im kat kum ka mon ga jong da kita gi bru ki ba shep ting yo ble ngai i ye kini ka ba jia shisha bat na kata ka daw habang ape sharum sheneng ngai i ka jingjot ka jingpra ye ka jingbam sam na kata ka daw nga khot i phi kum ki kirstan ki khon ki jong ble ki ba kamil de ba philong ki kirstan don kam ban duai ngi don kam ban duai ngi don kam ban phai shu ble wat lap mi tang ha ka ba ye kren tang phang ki ek e hen re lap mi ha ka jing duai wat long ro ki brig ba shong shit nam ta kini ka de election MDC rei long ki brig ba shong barbor ki barung barbor shi ka kamra ga jong phi khot e ki prolog ka jong phi ba phin bu e ga jing duai lang ha ga jaka ba phin le shino banya le ek blong persya ka mon ga jong ble ha ga jaka ba phin e kren e ek khot e ki prolog ka jong phi shi ka yeng jong phi la ni khot ki prolog ka jong phi palong e ga jing duai namara ringim phai sho ble ke jing jot ke jing pra kan wan rung shigi thain jong abar ke jong phi gidon kam sha bangin phai shisha sho ble lamba ga jing duai namara ringin sing tho la ringin phai sho ble lamba ga jing duai ha ga ba gin pen tip sho ble ye ka e ga bangin kam tam ha ba kum ga ne ga por ngi sing tho ba kan wan ga jing jot ga jing pra ka tin ga jong ble la de pipule ki proverb ga lonong ba khatve proverb khatve ga khot ga ba khat sao proverb khatve khat sao ha ka bom don ka jing alam ka bastat upai ba ukolon henry ha ka jing bun ki nong par khan ka jing scam ka don ha ka bom don ka jing alam ka bastan upai ba ukolon ngis ngo thu ba kata ka de ga jing shisha la da ka de ha ka jing shakri ble ne
lada gede hagaba ngindon hanundo jaka begin yalam ki pai ba bang begin sinsyar begin syekri upai ba gisngot hu ba lada umdon kita ginong yalam ki bastan upai ba barabor ukolon upai ba barabor ukolon handre haga jimbun ke jing perkhat ke jing scam ke don haga jimbun kita gibru ke perkhat ya ke baha ke jing scam ke don nagata kadang ngidon kamban duai ngidon kamban duai haga ba ublei un penmi ya kita ginong yalam ki bastan kenang ba upai ba unum kelon kenang ba kanom don kenunu ke jing kelon ke jing snew ke jing bamsap ke corruption na kata kadang ngakot ipi barok ki perlok ki jinga haga niga por bomta ki ba join niga live ki ba page ni video menta sedang nok banduai lada pimpat sedang banduai wat pen pau syaka perthai nagano ga liang pidon nama lada pen pau syaka perthai nagano ga liang ga ba pidon ngani tho ipi pinlong ki mahajun thut nam ta ki vipat ki mitsiem ki bakodor bat pinomla banyalam ki show disgrace na kata kadang wat pen pau hanrei Syong duai khot iki pelok jupi duai larang ngilek kumta uji skres unle iki bakhrao sikidi githang gi jangan jupi ka district jungi ka ne state Meghalaya lara pi pimpat sedang banduai wat syongshit palat banekren rei syongshit banduai sedang no banduai namar baga jingtuai kelong bedon kam haduk kata lada pipule nada pipule ke kitab jong Samuel pinlap ba u David udai u syekri u jong play u David hakapor ga ba umpat long seem badadin ba long seem u David udai u briu uba barabor upai syo play u keli lada umat yekege haga jimju lada umut banle yeke wat ka berit ka ba umut banle barabor upai syo play u keli no play wong long ni em bangan le ikene yarap inga bangan singot hu kumdo bangan le ikene utang udai David uba barabor upai syo play kikam ibarit ki ba umut banle ki ba umut ban rai u klem rai na lade barabor upai syo play upane ga jirap no play upane ga jubab no play bat kum ki khon ki jong play ki ba kam yele dia bangi long kita ginong bot ki jong disgrace gidon kam ban phai sho blei ban karpat yo blei ban pentip sho blei namta kane election MDC khnang ba kanwan kata ga jing yalam ka ba kanam don kanunu ga jing kelon kanam don kanunu ga jing sniw re kanwan kata ga jing bha kanwan ka ga jing gerkhu ga jong blei lare pi pat sedang ban duai no ki plok jinga phai no sho blei ublen gerkhu pat ublen nang yalam ya pi hagaba pinlong ki bru bastan hagaba pinang ya yu ro shaprang ban skri kham bha yo blei ban le ro ya gamon ka chok blei ublen gerkhu ngi bar olang haga ne ge me chen ga si dang skri yo blei le gamon ga jong blei pendep ga plan ga jong blei shong shit nam ta ga katang just quest yalap ye ga katang just quest ga jaka ba pin yalap ye ga katang jong ge bru yalap ye kerteng jong just Christ yalap ye gospel ge jong just Christ de tang kata ga bala man pen singo bahai ublei ublen gorkhu